Kublai pi berasa sen ha kene ka video ka jonga ka ba mata ka singi kita nem na peng jong pi ki batie ba kan no view don kam ban yo ya ka te ka 1,000 ka watch time namar ba ka te ka watch time ka dai ka minute ka tu ka kenta ka minute ka second ka ba ki page kinong page ya ka to ka video ka jong pi te kat no view ha ka to ka video ka jong pi ka ba pi day ban yo kan equal but ya kata ka watch time ya kata ka 1,000 ka watch time ka badan kam hapo ka YouTube channel ka jong phi kibun himona padang ki YouTube channel ki ba yo ya ki subscriber Henry ya kane ka watch time ki janjar pat ban yo ya kane ka watch time te kumno pat bakin la ban kin tip ba kumno ban pen yo ya kate ka watch time te ki day ban sngu ki day ban nang ban tip hap yo kat no view banyar kat bat ya kata ka watch time ka bakiong kat no minute ngidei ban shina ya ka video khnang ban yo ya kate ka watch time bakan dap 1,000 ngan saya tu ipi hakane ka video ka ba manta ka sngi telada pitang support tamaya kane ka YouTube channel ka jonga ka bakartang na dong sadonga kerpati pi somba salat sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga pengen ya sedang no ya kane ka video kumbang ong ipi haba sedang jong kane ka video banyo 1,000 ya ki subscriber mo kini ki YouTube channel ki kham long ka basuk banyo ya kini ki subscriber 1,000 ngut Henry banyo ya kane ka watch time ka janjar pat bakin yo ban pendap ya kata ka 1,000 ka watch time tikidana preng jong pi ki bas ngo janjar banyo ya kane ka watch time ban pendap ya ketika watch time da day bepidang api banyo ya ketika 1,000 ka watch time sa komen yang harum kenang dengan tip kanungut na pedeng jong pi ki bedang yai up banyo ya ketika watch time hadu 1,000 ya ketika watch time hapo ki YouTube channel ki jong pi kabaning kong ka bapi day ban tip kata kadai ka bapi hap ban shna ya ki video ki jong pi ki bajrong la kumba 3 minute sa jrong lane 10 minit sejrong da day baki don ki video ki jong pi da ki steng kenta lane da ki kenta kumto mo ka khambyang shusho da day bapi yo banshna ya ki video ki bayat da ki kenta te ka ipat kane ka watch time ka day kata ka to ka minute ka to ka second ka to ka minute ka kenta ka kat baki viewer lane ki nong page ya ka to ka video ki jong pi mo katu ka jing counting ka jong ka timer hapo ka video ka jong pi ka ba pi page shubo menta da day ka video ka jong pi ka ba dan minute ki brew ki page ya ka 10 minute kin plus ya ka to ka 10 minute ka jong pi ban penlang ha ka te ka 1,000 ka watch time ka jong pi te kata ka watch time ka day ka to ka ba ki minute ki second ki ba ki nong page ki jong pi ki page kin penlut por ya kato ka video ka jong pi te din ta ka tao mo pi hab ban shna ya ka video ka ba jrong kumba minute sa jrong lane 10 minute sa jrong lane da ki steng kenta lane da ki kenta te ka ipat ka phang jong ka ne ka video ka dei kata ka ba kat no tli ki view pi dei ban yo ban dap ya kata ka 1,000 ka watch time ka jong pi da day ba ki video ki jong pi ki jrong lane ki lengkot kata ka shong ha ki judge video ki jong pi kaneng an aye pi kane ka jing tho khanang ba pen tip shai ba kan no minute pi day ban shnai ki video ki jong pi kan no view pi day pi dan kam ban yo ya kato ka ba jing pendap yu pi ya ka watch time lada pishna ka video ka ba 10 minute tang ka way ka video hapo ka YouTube channel ka jong pi tang 10 minute na do 00 hadu 10 minute mo da day ba ka video ka jong pi ka don tang 10 minute pi day ban yo la kumno arlak 1,000 e ki view lada ki to ki brew ki pet ina basang hadu bakut ya ka to ka video ka ba 10 minute ki jong pi da day ba ka video ka jong pi ka don 10 minute te ka view ka ba pi day ban yo ka long tang 1,000 tli ki view da day ba kito ki pat ba ki jong pi ki ba page ya kita ki 1,000 ngut mo ki page ya ka to ka video ki jong pi na basang habakut tang 1,000 view kato ka video ka jong pi kala dap ya kata ka 1,000 ka watch time kalada
Tela da day ba ka video ka jong phi ka don kumba shiteng kanta mo like how minute da day ba ka to ka video ka jong phi ka don shiteng kanta te ka total view ka ba phi day ban yo ka long pra hajar view kala dap ya kata kau 100,000 ka watch time ka jong phi te ka formula ngan sa ai phi kham haden khnang ba phin shai phin sngo thu ha ke bede ba ka jing khen jong kane ka watch time mo kumno ki khen kumno ki plus kumno ki minus kumno ki divide kumno ki multiply bat kum ta ter te ka don ka kanja formula ka ba ki khen ya ka jing dap ya kane ka watch time ka jong ki YouTube channel tela dap dei ba ka video ka jong phi kadang jrong mo kadang bhashu shu ha ka ba ki tu ki pai ba ki ba page na ba sedang hadu ba ko da dei ba ki page mo tang pra hajar view ka to ka YouTube channel ka jong phi kala dap te ya kata ka watch time te ban pendap ya kata ka watch time phi de ban snow thu phi de ban target ya ki to ki nong page ya ka to ka video ka jong phi ka no view phi de ban yo ka no minute phin capture la ne ban pen ban bat ya gitu ki nong page ya ka to ka video ka jong phi mo da dei ba ka video ka jong phi ka don 2 minute la kumno phi de ban nang ban bat ya gitu ki nong page ya ka to ka video ka jong phi la ne 100 minute la ne 100 minute kumta da dei ba phi nang ban bat ya gitu ki nong page ha ka to ka video ka jong phi da ban pendap ya kata ka watch time mo nga ong ya phi kam da dei ka ba chanchar hadu kata da dei ba phi nang ban sngu thu ban kem ya kitu kinong page ki jong phi kun no bakin shu page sa ya ka to ka video ka jong phi da dei ba phinang kum ta le kadang bha shu ha ki bi dei bat ka jing nang ka jong phi ban pen page sa ban pen ya ka to ka minute ha ka to ban pendap ya ka to ka watch time ha po ka YouTube channel ka jong phi ne ka formula ka badan hang ne ka ba phi dei ban tip shai ka long ba da dei ba phi le ha po ka ba kwa ban yo ya kata ka 100,000 ka watch time mo te phi hab ban apply ya ka ka formula ban long ba komno ba phin nang ban pen yo ya ka to ka watch time hapo ki YouTube channel ki jong phi te kening ka ka formula ka ba ka total view needed kata ka total view ka ba don kam ka long ba ngi don kam ya ka 100,000 ka watch time te la da 100,000 ka watch time ngi don kam equal ya ka 10 minute shubo ka video ka jong phi mo 10 minute nang ta la komno ka 10 minute pi de ban yo ya ka total view ka jong phi la kumba 8,100,000 tang yo ya ka te ka 8,100,000 tang ka video ka jong phi ka 10 minute dan ya divide yang ta te kala equal but ya ka te ka 100,000 ka watch time ka jong phi te din ta ka daw mo ba phi de ba ha ban nang ban sngo thu ya kini ki kanja formula ya kini ki kane ka kanja algorithm jong kane ka YouTube khanang ba pen nang ban shai ban sngo thu ya ka jing pan ya ya ka video ka jong phi ya ka YouTube channel ka jong phi ya ka watch time ka jong phi ya ki subscriber ka jong phi te phi de ban nang ban tip ban shai ban kro ban ban bang ban pen ha ki bede ba ki tu ki nong pe ya ka to ka video ka jong phi khanang ba kin page sa ya ka to ka video ka jong phi te pin dap hi ya ka to ka 100,000 ka watch time kata ka de ka thong ga ba phi de ban bu ha khman e ba ka no minute ngan sna ya ka video ka jonga ka no view nga de ban yo ya ka ne ka watch time ka no view nga de ban pendap ya ka ne ka watch time ka no minute ngan sna kita ki jai video bat kom ta ter phi de ban nang ban prakhat chua ban penyo ya ka te ka watch time ha po ka YouTube channel ke jong phi la da de ba phi phim don ki video ki ba jrong ki jong da ki shikanta la ne da ki stang kan ta kum to mo dengan IP ya ka ne ka list khnang ba phin tip shai ba la da ka video ka jong phi ka ba don ko ba 10 minute la ne 8 minute la ne lai minute sau san bat kom ta ter kat no view phi de ban yo te sapek bahaya kane da dei ba phim yo mo te phila ro ban screenshot ya kane ka video ka jonga kanang ba phin yo ban tip shai ha ki bide bat kumno phin yo ya kate ka 100,000 ka watch time bat kat no view don kam ban yo ya kate ka watch time ka jong phi tangkum ne kala posha ka buku jong kane ka video ka ba mata ka sngi te lada kane ka video ka jonga kana jingrap na ka banta ka jong phi nga karpa di phi song ba sa like sa share bat sa subscribe ya kane ka channel ka jonga te tat adu bangin se kindu haki we pat ki video haki we pat ki sngi khublei shibun